tới perlok menta kasngi ngana thu khanai phi sha thang umasilur pat ka masilingki te tongi nya stang no menta wei umasilur udem ngun lakalur hakawei kalingkha hajan jong u harut lingkha ka wei ka silingki ka basangat la kum saban thei ka bam phlang sukan jai pat ka ben ka khoi u ba u khlan ba shatkat u umani penpan ha u khun benriu Bat utrai saja kane umasi ba sengau khoj da ya ka ban ya kliang ketin bat ka sengap laka sengap utrai laka trai laka kam enda la poi ka sngi ye utrai jong la pala syuti ya uta umasilur bat la lenya no ya kata kasilingki harut wa ban syok do no ya ka habau masilur lai ya kane ula ong ya ka Lada kasyong sngi tiak sngi jongka pikut tang kat ne tinya nga tharai la khamla ka tre saja jonga ban ya ka jinglat lan jong pi kamsuk ka basok kliang urndang ha ka jawar ban ya ka bapen smit ya u ha ka syuri don ka ma habala than ka sup kanika jing thu kana ka theu ye ki khun ki ba jai tu ki bom juerap kam ye ki kimi ki pahi ngasem ki ba shubam ki ba shu thia sngi kim ju prakhat e ka lo we jong ki ka ban sawan la shai sngi kumta hatin haput ki long tang ki khun ki ba tu ki bom don te perlok kanika jing thu kana kala khut no hang ni su pha ban ya rap subscribe le me ka channel jong amo